ชิมนักนับบาร์ไลส์ปะไลพันเร็วไลส์ปะไลพันเร็วชาดูวันนูตรายงินกิวเรงกาดบาดอูชาดูวันนูตรายงินกิวเรงกาดบาดอูดาจิงขญาบาคูดบาดอูเลงโดอูตรายงีไองูชาดูวันนูตรายงินกิวเรงกาดบาดอูงียาลูมลังเมนตาเรงกาดบาดอูงียาลูมลังเมนตาเรงกาดบาดอูเลมบาดอูกิปาคริสตันบาโรกิยาลูมลังงียาลูมลังเมนตาเรงกาดบาดอูหากกระตังอุกปาบาดุคนบาดุมันเซมบาโคดอาเมนกาจึงจงตรายจงยูเยซูคริสต์บัดกาจึงจงอุบเลยเลมบัดกาจึงสลอกจงมันเซมบาโคดกินเร่งกาดบัดพีบารอเร่งกาดบัดพีโรนี่เป็นบาปโนตรายนักบันตากิปอบกิสังนักบันตากิลัดกิเลตนักบันตากิตามดุนาบารอกิบางกิละเลหากินกิสงีกิบลาเดบกระปังมันเนนกิสงีนี่ละเป็นสุยตรายเรื่องบากิจึงหมดกิจึงประคัดเรื่องบากิตีนกิบางกิเกรนเรื่องบากิกามกิบางกิเลเรื่องบากิปอบกิจึงงีแพทจงไงนากระจึงอีกระจงตรายนากระจึงดอนกระจงตรายหากระจึงจงงีหาบางงีแพทนาวตรายนากระจึงดอนรังกัดกระจึงงีดูนอกันยากระจึงชายกระจงตรายงีดูนอกันยากระจึงกระจึงยากระจึงกระคูกระจึงเดินมาตะกระดาวก็หันแมนก็ปาราหามันกมาสบคุดกบางยีวันบันชิมบันตากระเดยยังอาบดพีเกนbangin yakin kejing sneu baro bangin wan biang shautrai bangin priang yu da kejing khoj jong kadanut kejing khoj jong kejing kejungi namar kejing priang kejungi yu jisu ha kadanut kejungi kapenlong biang yangi kawei badu bat ka ai bor yangi ken bangin laban ra yu jisu bangin laban yu kejing jong jisu ha kejing kejungi khnang ba kiwei ru kin yomat ken ya kejing don jong jisu rengkat bat ngi ha kejing kejongi den mata gadaw ha kane kesngi bang yuan ban simbenta ha kane kamas ke bukhoi to ken ko han men ko para ngin phai shot rai da kejing khut da kejing kloi kejungi ban kala ke bamot ban ngin pen bab no trai na ke benta baro ki pop ki bang lale ha kane kesngi ki bladap leng ba kejing duai pen map kejungi ngā pla hau blei badan bor baro badia pi ko han men ko para bang la le pop shibun da ke jing prokhat da ke ten da ke kam da ke jing lek let da ke jing le palat junga da ke jing le palat junga da ke jing le palat bakra we junga namar kata ngakarpa dia kamaria bukhoj kabaya sa kathe soti ya ke angel bat kirukoj badia pi ko han men ko para banduai nak benta junga au try ublei jungi ublei badan bor baro unis ne yangi mandala ma bi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jung bom jukut amen Traiken rad ko blei isne yangi Traiken rad ko blei isne yangi Traiken rad ko blei isne yangi
Try can rat go blay is nayangi Christomam ko Christoram ko nong penim changi penim yangi Tong in yadawai Ko blay ko thamay jong gijin ai bakan jabaning me uba hawa Aloysius Gonzaga bakoj melapan yaso ya gijing penshitom yalade ha gijing loy bapala jong kajing im to ai ba daki hok ba da gijing asai lem jong u ba haba ngim la ban bod ya u ha gijing loy ngin protobot ya u ha gijing penshitom yalade daw try jing yu Jesus Christ ukon jong me ubi imar basan sha rengkat bat me ha gijing yalong kaway jong umen sembakoj ublay junom la junom amen Kajing play na kasiti baar jong Paulus bukod siya Kristan hakorin. Ko para ngaday ban ko wat la omdon ay ban mantoy kata. Henry ngan kran syapang kajing yu ipaw pat kajing panpaw jong utray. Nga itu ya uwe ubrew pa o Chris ya uba kat saus na mensua la rongno syadu kabeneng kabalay. La uladon hakamet ni syapar kamet ngamtip tang ublay ubatip pat ngatip payauni ubrew la rongno sya paradise. La udon hakamet ni syapar kamet ngamtip tang ublay ubatip pat ulayo sngaw ya ki kipa omla pan itu. Ya kipa ubrew omday pan itu. Nakabanta jong uni ubrew ngan kop Henry nakabanta yala di tingan omkop. Laitang yala kijing telot. Te wat lada ngakwa pan kop nganom day setia ubi namar ngan keren ya kajing sisyam Henry ngan kiar nakata pakumta enom don ubanyo yanga palat ya uba uyo I hanga ni uyo sngaw nanga pan palat yanga nakaba sngaw meng palat nakadaw jong kajing kerhai kijing penpaw la ay hanga ya nya ya hakado uangal jong soitan uban pensaja yanga pan palat yanga nakapas ngomeng palat. Laisin ngelakar pat ya utray syapang uni. Pa uday ban kenria no nanga. Henry ulaong hanga. Kacingay jonga kabiang ya pi. Namar ya kabor jonga. La penjanay hakijing telot. Ti kumta ngakop ngop ha syusyu. Ya kijing telot jonga. Pa kabor ukris kandup syongsa hanga. Namar kata nakabenta ukris ngahun. Pat kijing telot kijing syak kerendeng, kijing cenjar, kijing banbeng, pat kijing namar, haba ngasngo telot hang taken ngaklan. Kaktian jong utray. Kasam kabalay pusaw kanambar nyospa kanriw. Nyospa kanriw. Inroy kat khot kapapra kanday haduk kat ar haduk kanriw. Tuan maduk mi butray uyay long bas bun babang Tuan maduk mi butray ulong bas bun babang Sugba syanya utray ublay syanya ublay nungdang Tuting burung yutray kinrat pikiriw ko jong u Namal kimduk lem ni kerdu kiba syepting ya u Atuan matuk mi butray Uyay long bas pun Ali ku kuntus ngap
ya ga shash kor ga jing hi ga alingan sa hi ga ya pi ga jing shep ding yutra ki sing sam la ki ju shat ki sing bak lan ker hu hen rei ki ba shep ding yutra kim ngan kim ju ker du a tu wan ma tok mi butra u yai long bas bun ba ba u ei ba kwa im slem im su kha jing pa hu don bo un san sha tel li bas yer na jing grin ba tho utrai u shun ki ba les niu dam ka nam chong ki u pai kik ma cha ki ba u snap jing ang chong ki a tu wan ma tok mi butra u dai long bas pun ba Sungapaying Why Alleluia ya utrai Why Alleluia ya utrai Why Alleluia Why Alleluia Why Alleluia ya utrai U Jesu Christ la ulalong ubaruspa ulaklalong ubaduk na kabentai jumpi khnang ma phindup kalarispa da kachingduk chungu Rwai Alleluia ya utrai Rwai Alleluia ya utrai Rwai Alleluia Rwai Alleluia Rwai Alleluia ya utrai don ringkat bat pi ringkat pat piru ka jing pole na ka gospel ba khoj kat kum u Matthews ka buram hame utrai hakata ka por u Jesu ong hala kisan ran Omdon ubala bansakri arngut kikanrat naba un isi yawei badun I yawei pat lane un kitkhya yawei bad un iben yawei pat phimla bansakri yawblei bad ya kaspa na kanikadaw ng ong hapi wat diaw shapang kajing im jongpi dake ei phinbam ne dake ei phindi Lane shapang kamet jongpi dake ei phin kup phin sem hato kajing im kam kham khor ban ya kajing bam bat kamet ban ya kakup kasem hapet ya kisem kasun beneng kim ya bet lemne ya ot lemne ya lum ya kitia penban ukpa beneng jongpi upsa yaki hato pim kamkor mapi ban yaki manu napi batang dag bakuslai pila ban penjalan ya karta tebale pikuslai sapang kakup kasem hapet ya kitiwlili jong kapenta kumno kihe kisan kim yatrei lemne yatir henrei ngong hapi bawat usolomon hala ka khor ka kriam sem riam itnat wat kat uwei nakine telada ublei upen riam yau plang hapenta bat upen menta udan balasai latangno haka luarding hato unpen riam khambhaya pi kibaret ka jingej
กุมจาวัดเดียวดากบองดากเองันบัมเนดากเองันดีเนดากเองันกบงันเซมนามาร์กิเจนติลกิยาฮับกิยานียบยากิเนกิเอบารอบาดุกปาเบนจุงพีอุติบลปาบาพิดันกัมยากิเอกุมจาตัววัดชัวยากิฮิมาจงอุเบลบาดยากฮอกจงอูบัดบารอกินเอกินสลองรูกิจงพีเตนามารกตาวัดคุสไลนากบันตาลาชัยนากบาลาชัยกันประคัดฮีดาลาเดกับมันตากระดอนลากิจงกิจิงคุสไลกะกอสเปลจงอุตรายกิจิงรอยเมกุคริสพิคำอิยาโนยาลาเดเนยากิเวพิคำอิยักประเทศเนยากบเนงพิคำอิยักบบาเนกบสเนวยาโนพิคำอิยาวเบลเนยากสปาอุจิสุฮากกอสเปลบมันตากสงีฮากลันกบันกองอุกรันชัยฮางาบาดาพีดากบองBangimla ban sakri arngut ki kenrat. Bangimla ban sakri arngut ki kenrat. Ngimla ban ik kumbangi ong mata. Ngimla ban ik yalade bat kumjuru ban ik yakaspa jong kana keperthai. Ngimla ban ik yakajing subha jong kana keperthai berkumjuru ngimla ban ik yoblei. Ngi hab ban jit kawe na kine. Ngi hab ban jit ngi yoblei ne ngi yakana keperthai ne yakaspa jong gane ke perthai ujisu ruang da kabasai kenar hanga bade pi ko hanmen ko para ba ngimla ban sakri yau blei haga juga por bat ngimla ban ong ba ngi sakri ya kaspa jong gane ke perthai haga juga por habangi kran sapang ka jing e yau blei bat ka jing e yakaspa ngi haban tip bat ngi haban kan mau ujisu syam la Ong bangim dan kam ya kaspa lane kaspa kalong ka basniu habangi pula ya gospel menin na gospel jong Matius kalanong ka bahnreu kalan ka bakat khandai ngi lapsai ka bau Jisu syam la persya ya kaspa ka pheu hanrei persya ya ka jingkwan lanot ka jungi persya ya ka jingkwa jungi ban kenseu tang ya kaspa perthai kata ka bau Jisu syam kwa yang iban le kata ka ba Jisu persya na ka banta jonga ba jongpi ho Jisu tip ba mangingi don kam ya kaspa ka phau ladangi kama ya kaspa ka phau kat ka jing don kam ka jungi kam le hanre ladangi kama ya kaspa da ka jing bom hok ladangi perkhat tang ya kaspa sudah ngim perkhat su ya kiwe ki babha ha ka jing em jongi ngim perkhat su ngim kan mau su yo blei ngi tuat tang ya kaspa ha ka jing em ka jungi kata ken ka bau Jisu upen rem kata ken ka bau Jisu kwa kata ken ka bau Jisu persya kata ken ka ba ma kwa yangi bangin le ha ka jing em jongi ko hanmen ko para habangi kran sapang kaspa lane kata bangimla aban sakri ya kaspa haga juga por ke bangimla aban sakri ya oblei haga juga por ujisu unang kren susu khamsai haga jing em junga ba jungpi haga jing em ga jungpi ngidon ki jing kuslai ki bahar rukom ngimla aban laj ken na ki nege jing kuslai haga jing em jungi ngi kuslai na ka banta ka bam kadi kombau jisu laong ngi kuslai na ka banta ka ying ka sam jungi ngi kuslai na ka banta ka pule ka puthi jong ki khon jungi ngi kuslai na ka banta ka koi ka khia ka jungi ngi kuslai na ka banta ka jing em ba bha jungi ba ka jing em bas neu jungi ngi kuslai na dong shadong na do bang nisdang ya kasngi hadu ba kot kasngi ngi pe ladangi pe chisha ladangi pusan bha ngi don shibon ki jing kuslai Hanrei hapdeng jong kine ke jing kuslai yano ken
ngishania hapdeng jong kine ke jing jong ke jing em jongi ngiwat iano ken kata ka bau Jisu ukwa yangi ban snutho kata ka bau Jisu ukwa yangi bangin yo isai kedar iano ngiwat iano ngishania hapdeng jong kine ke jing kuslai hapdeng jong kine ke jing ke jing jinjar ki bangi amat ha ke jing em jongi ladama ngipej bahaya la ka jong ka jing em jong pi bat ka jong nga kum gi breu hapdeng jong ke jing kuslai hapdeng jong kine ke jing bon sin ngiwat yano ngiwat ya ka prathai ngiwat ya ka spa jong kane ka prathai haba pipe ya ki longpa jong ki ying ki sem jing menta haba ki kuslai ki lechano ki lecha ki jing di babu pen bu aja ki kum ka kiat kum ka drak kum ka kenca haba ki kuslai ki lechano ki le banwat jing pen snu bahaya ka jing kwa jong ka do jong ki haba ngi kuslai ngi lechano ngi lecha ki parti baper ngi mod ba ki to ki parti ki to gi jing snu bah keto ka kiat la ne ka jing di ba pen bu aj ki pen klet no yang ngi ken ya ki to ki jing la ne ka jing kuslai Henry kan mau ko hanmen ko para kajing shania jungi kajing lewat jungi ya kata kajing penjano ya ki jing kuslai lengba ki ne ki baro ki penban kinang penkhia penban kinang pentron yangi kinang pen kuslai susu yanga badepi den mata kadau Jisu ong ublei ubala thau yepi ublei ubala pa yepi sakanak pertei uri usumar upendap upenbiang upejuk me yepi kumba wai yakasngi ya gijing tung gijing tap ya kimrat kimreng kumju wai yepi kumba upen habuslap ya kibabha badi kibasneu kumta ublei wai yepi wala da pikot wala da pikhia wala da pidon hapdeng gijing dap gijing biang wala da pidon hapdeng jong gijing kuslai jong gijing em ublei upejuk me yepi Henry lada Pisania ya ubomban lada pisania ya kejing sneu jo kana ke pertai hapdeng jong kine kejing kejing jinjar kan mau kine kejing kejing jinjar kinang wan tap arstap yang abadepi kinang temrau yang abadepi bat kan mau hapdeng jong kejing kejing jinjar lada ngisania ya kine ki ba pen sngu bahaya ngi ki ba wanra jinjar ngi ngimla su ban light naki den mata kadau ko hanmen ko para menta kasngi ken mangama pingi haban puson yala ka jong ka jing em ban ngi haban pe yala ka jong ka jing em ngi haban pen kan mau yala de hapdeng jong ki jing ka jing jinjar ngi de ban shania tang ya ublei ngi de ban don ka jing tang ya ublei ngi de ban ong halade ba ngan wat tang ya ublei ha ka jing em ka jonga nama rublei bala thau yenga nama rublei bala ayenga ka ke bangadon ha ke jing em tang ublei batep ya ka babha bat ka basneu tang ublei ubala ban ushimno lane ban wengno ya kine ke jing ya kine ke jing jinjar ya kine ke jing kuslai ki bangi amat ha ke jing em den mata kadau ko hanmen ko para token menta kesni ngin pen kan mau yala de kai ke bau Jisu ong ha kalan kabakadu ka gospel ka bangi pule menta kasngi ngidon lagi jong ke jing kuslai den mata kadau piwat kuslai hanre don ke jing shania hoblei it yala de hoblei mane shakri bat burom tang yu la shai kadan la ka jong ke jing kuslai la sisngi kadan hakisngi ke babut kidon lagi jong ke jing kuslai den mata kadau wat persangken ban pentengen yala de lane ban penjano ya ke jing kuslai jong pi da ka bawat ya ke jing snu bah jong ngane ke perthei lane da ka ba it no yala de ha ki badon ha kane ka perthei support jongi kata ka bau Jisu ukwa yangi bangin snu tho kata ka bau Jisu uhika yangi bangile menta kasni badla shai kasni jong ka jing em jongi ko hanman ko para ngin khabre lagi jong ki khmat ha kane ka khlemat ha kane ka por ngin it ke yala de ha Jisu balahika yangi shapang kajing shania shapang kajing shapang kajing it kajing hu hapdeng jong kajing kajing jinjar hapdeng jong kajing kuslai jongi un aibor yangi ken
pen klan yang ikan pen sha yang ikan basisha bangila ban ban syakri tang yau namaru blay ukan rat jong ka jing im bat ka jing don ka jing em jungi en yoro yau Jesus Christ cho ngin yang ngin pla ya la ka chong ka jing nge nga nge hau blay ukpa badan bor baro unong chau ka beneng bat ka khandau bat hau Jesus Christ ukon ba marwe jungu utrai jungi ya balapon uman sem bukhoj ya balakhana kamaria theisati ubala shalabain hapo Pontius Pilatus lasanar pnai u layab balateb u layar sikbayab ha kasngi ke balai lami pat ne kibayab ula kiu shabneng usong sakaman ublay kupa badan borbaro nang tra uan pat ban bishar ki beim ki bayab ngangei hau man sem bakhoj ha ka balang katolik bakhoj ha ka jing selok kerkhoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do bad ha ka jing em bom chukut amen Sim ganam par laispa nyau penriu. Laispa nyau penriu. She made but she men sim. Hu Jesu Christ utrai. Ngira mi kupa lajin ayu kawan Ngilong ukeu ukris Day bantel yatha ko Along berkutrai balik pertibara nomor kecing poho kerha jeme pedang itu hamil supu junjung amen She made but she men sin Hu Jesu Christ utrai Nirami kupa Lajin ayu pugawan Sowan ngilong ukris Hap kem hap nyun naga jing shito nomor kecing poho kerha jeme pedang itu hamil supu junjung She made but she men sin Lakam semoga selalu Hu Jesu Christ utrai Nirami kupa Lajin ayu pugawan Toduai ko para baka jingknya junga ba jungpi kan long ba pedang hunak madu blay ukpa badan bor baro To try updeng jingknya na kiti jongpi nakabenta ka jingro bat kapuram ka keteng jungu ka kecing jimentoy beto yang ni ibat badya balang kapalang buku jungu baro kawai kat ba ngisong ha la ka jaka ha kamit khawai jong me ko trai penlong yang i bangin riam barbor da ka jankup kentiu kurem jongi kum al asyus bakhoj ba kumta ka jingyo banta ha kane ka jingmaya kan penrus pa yang i da ka jingai e jong me dau Chris utrai jongi amen utrai udan rengkat bat pi Ringkat bat piro to kentiu yala kidanut ni kan tiwiki syautra tongenang utrai blay jongi ka syong hok bat kadai da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko kpa bukhoj ko blay badan bor bat bom chukut namar hame ngi em ngi khe bat ngi long bat kat ba ngi dang don ha kane kamet ngin yomat tang ya kabor jong ka jing sumar sukher jong me man lakasngi Henry wat menta hiru ngi yomat lapa ya kanong muna jong ka jing em bom chukut namar da ka ba yop diang ya kiso nang kong jong men sem daw ba melapan mi pad yo jisu na ki bayap ngi kermen ban yo benta shi junom ha gi jing maya paskha
บัดกุมจางีประตาจามดากจึงและนิยามบักแมนกัดบาเร่งกัดบัดบารอกีอังเอลงีเป็นปนายากจึงยารอยาเม Ubakut, Utrayu blaiki pat Neng percay sawada kaburam chong me Hosanna, Hosanna Torwayu blay shadrong Hosanna you blay chunam En yaro yu bawan Haka keteng utrai Neng percay sawada kaburam chong me Hosanna, Hosanna Torwayu blay shadrong Hosanna you blay chunam Dasha malong bukod ko try katamay jong ka jingkud baro Namar kata ngi kerpat yame to pen khoj pen kentang ya kine ka jing trwa jongi da ka bapha uman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamed bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladino yu badala kamon snobha ula pdiang ya ka jing sha sutom ula shim yokpu bat ka baingu yame ula kedia yu badolai hala kisanran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi Haka jukur kom enda lalayabam ula shim yukukuri badak baingu biang yame ula ai halagi senran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam chunga jong ka jutang batmai batbom jukut ya kaba en penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta ka jungmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Kata sin bangi bani bam bam yu yuni ne uku bangi dia kane kakuri ngi pen bna kajing Yap jong me ko try Dada du min Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bad kajing mi pa jungu ngi terwa hame ko tra yuk po jong kajing em bad ya ko kuri jong kajing pen em ngi dai nguai dem namar malanyeu yangi kibabet ban yang hakmat jong me bad ban shakri me da kebas ngeuret ngi karpat me bangi kibayo benta hakamet bad kasna mukris ngi long kiba lapanitli kawe daw men sim bakhoj Token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha gajing ej rengkat bat ulio ukpa bakho jungi uwal bad marwen u bishop jungi ka kanhun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lemru ya ki hanman ki para shenrang bad kantei ki baliyathia da ka bakerman ya ke jing me pat bad ya baro ki palaklat no a ki jing isne jong me To pediang yaki syaga jeng syai ke kemat jong me. To isnai yang ibaro ngikerpat ya me. Baringkat bad kamariat he seti bakhuj ka kemi jong ublay. Ujesa bakhuj ukurem jong ka ki apostol bakhuj bad baro kerukhuj.
ki balapan sngo bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet ban yo ban talem ha ka jing em bom chukut bat bingin yura bat pandan buram yame daw kun jong me u Jesu Christ dau lembat u badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ka jing yalong ka we jong man semba khuj baro ka baram bat ka jing yaro junam la junam amen Kumbalah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbalah hikai ngi daktin belai ngi nud banong kok pa jungi ubah habneng kalong ka bakhoj karteng jongme kanwan ka hima jongme kalong ka ha ka khandeu kumbah habneng to ay ngi manta ka jingbam jungi ka bahala ka sngi batama yang ngi kerengkang jungi kumbang ngi ro ngi mapi ke balas neu yang ngi badwat yalam yang ngi sha ka jing pansoy Henry depan lajangi na kebas neu. To pen lajangi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sebun jong me. To ai jing suk jing sanya kisngi jungi. Knang ba da ke jing rap ke jing isnei jome ngin laj barabor na kapop bangin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi deng ap kmelenti ya ke jing kerman bakhoj bad ke jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ Namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor bar ka buram junom la junom ko try Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga nga ai api wat pe ya ki pop jongi hanro ya ka jinge jong ka balang jong me bat ha ka jing sbun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing ya tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basan char junom la junom Amen. Kajing suku turai kedan barabor rengkat bat pi. Ringkat bat piro. Tongin yat ruah ya kada kajing suk iwei ha iwei pat. Kajing suk bat pi. Ku kun lang pro chong u ple. Mi bagit no ki po ka per te. Dus ngau sen e yangi Ku kun lang bro chong u ple Mi bagi no ki po ka per te Dus ngau sen e yangi Ku kun lang bro Jung u play mi bagit no kipo kaperte du ai ching suk yangi Hakmi ukun lang brod jong oblei hakmi ubakit no yakipop jong ka prathei suk yangi ki balak shakhot shak ane ke jingkhawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam shong hok baman rung apo ka yeng ke jenga hanrei shuong dang ktin kaman sem jenga kan sakhia I kamar bat kasnam Chris kan ribet kinilamingi shak jeng embom jukun amen
Ching it me ai namal jonga bad nga ngam la kutrai klem da terwa la ka ching im ngau wala nga du gerdu hadu kasni kadu namal jome naket kajing isne namal jonga lasna halor dingna higai shitong bansha yarab dingna banba gad bakirwa nandra namal jome tu ai donut bame namal jome men simbas mat yaine kum ka jome men simbam chu jai pre ba klem ching le men le kan le ba dei ban le namal jome jing dua jing lakman jubilee jung snam ajar pesan kok pau bah beneng ai bagi jingej ke bamal ai hangi hau kun jung me u Jesu Christ u han men jungi bat ka thali ding jong ga jingej ya ke balaklang ha gidanut jungi dauman sem bakhoj kan kersubyang hapo jungi ya ke jingkermen bala kerku na ke banta ke jingwan ka hima jong me ai bagi jungi jong me kan pen keladur yangi shai kenong bed bom juthat jong usambai jong ga gospel ai bagi to kisambai kipen keladur na sapo kolong breu kaman breu bat ke prate kamariang barok away haga jing kmelenti bat ikana jong ka beneng batmai bat ke prate batmai haba ndala job tiaw iki bo jong ke jing snew ka buram jong me kan tan shan junam ai bagi jing jong ke jing lakman kan kersubyang hapo jungi ki program jong ka jing kerman ya ka jing angnut na ka banta ka spa jong ka beneng to ai bakata ka ju ka jing ai kan pan priang ya ka jing keman bat ka jing suk jong nong su spa jongi hasatlak prathei hame ublei jongi ubla kerku junam kan long ka boram bat ka jing ya ro junam la junam amen kok pa jungi ba habneng kalong ka bukhoj akarteng jongme kanwan ka hima jongme kalong ka mon jongme ag khandau kumba habneng ta yangi menta ka jongbam jongi ka bahala ka sngi patama bengi kerengkang jongi kumbang yorugi ma bi ka balesne yangi padwad yalam yangi sha ka jing panshoy handre de panla yangi na ka basne amen kublai kumaria kepada pada kecingai utrai dan bat pha bala kerku ya pha na padeng kan thei bala kerku ya sok po jong phao Jesu kumaria ba kho yok mi jong blai to duai na ka banta jung iknong pop menta pada ka por ka jingap ka jingi amen ka buram hau pa badau kon badau men sem ba khoj kumba kalong ka ba maning kong kum ju menta bad barabo jinom la jinom amen to ngin ya duai
Topen long yangi ki ba me lapsa dau kpu ki angel ko try. Ban sakri yame ha gajing sida gajing em. Bad da kebabut ya kenuksa jong uta ubangi kan mau buram menta kesengi. Ngin yai ne barabor ha gajing aingu yame. Dau kris utrai jungi. Amen. Utrai don rengkat bat pi. Rengkat bat piro. Ublay badan bor baro unkur kuya pi. Ukpa badakon pada mensem bakot. Amen. Tolisuk ij bat sakri utrai da gajing ij jong pi mar keliang. Ngis nyawu laukle. Shim ka nambar shispa san pusau. Shispa san pusau. Jisu bas ngau rit ba jem non. Jisu bas ngau rit ba jem non. Belong nga gum ka do nu chong mi. Belong nga belong nga belong nga gum ka do nu chong mi. Jisu bas ngau I bas ngau thiang. Jisu bas ngau I bas ngau thiang. Belong nga gum ka do nu chong mi. Belong nga belong nga belong nga gum ka do nu chong mi. Kaburam hokpa bedokun bedaman simbakun. Kodonor bhoitam Jisu. Ko Maria kono yaraping kon Kristan. Hak teng kupa bedokun bam simbakun. Amen. En yaro yautrai Jisu Christ.